Ti kumbakat nungut ki kes be philalap makini gilong kami kila klat no hamba ki armet mat ki de arta ki bakat no Nadu bang sang concentration hostain nadu aja kat kendai nadu mentang am dakan mau tikna Andre padon kumbang sausan gud kibaki kemi ki klat ha kapor ba kidang armet ban bun sien hi kide ki kemi kiba don kiba kat kendai snam kun baning kop dan kiba lai snam kiba la yo bun mut ki kun lai snam adon kat wei kat armet ti kamet kam don borsho ti kidon ru kiba la sang pos nam ru en reng yo I ba kade ba kila stang shong khat na bat kila yo bun mut ki kun hadu makamet kam don borsho ban kha badang pun badang kha namar ba la duna kasnam la don sakiwe ki jingshtam ro kabumut akal lai pusnim la don bunut ki kun de ila kha na du badang badang khandang kan kadang ret artaan jong badang gi kli ki te kin sang ba haki khat rew khat news nam ne teto ya kata phi keno ki ti yo se kade ga ba ka jing bom nang jo phi la ne ka jing bom bit bom biang ki tiar ki ko ra po hospital dong phi be lada ki wan bat ngi bat ki sumar nadu ba ki dang sang armet wat lada le singan ong wat lada ki la yo bun mut ki khon ro ngidang la ban sumar ki namar ngila pe ki nadu ka basdang Henry ka jingkan tu ka jongi te ka dei hi kata baki dei ban buat ka family planning ban penjalan na wei pun chu wei pan mani la dei ban pendu namar ki ha ban perkhat hi om tang na ka benta ka koi ka khia chongki dei nam ta iklung ro le si shubu menta lai polai snam ko mo ong ip ki yo khat wei khat arut ki kun kindang kha hadu sok san snam ka numut ki kun ki mut bat kha kida dei bandan la ka chong ka plan ka baka tangut ki kun ngin kha ngin le kum ta nak bentak ki kabumut kam de shu kan da ga jing bom pat bit biang jo ka hospital do phi jong ban ong na bentak ka hospital ti ngi ngila le lut bentak ban put ru ngila la ban sumar ki ngila la ti lada ki wan ha ka hospital ha ka por ka babiang ngila snu thu ya la ka jong ka bo ka hospital jong ngi kala ka ni ki lada kim la ngin pha shu ka de ka ta Kumsi banta banya terjimut susu habai day bat ka shongkha khana u Hills News Network ulawan ra sha phi ki paj ba bat min I how to ka imlang sa lang ka sngo kumno bat kumta habai day bat ka ni ka phang u Hills ulayo ru banya kali perthau na ki babun balang bat ngi lala ru ban pen I sha phi lingba ka ni garan san ka jongi ya ki ai ki bangi layo lum jingtep henrei menta ka kenti ngi kwa ru ban pen I sha phi hatu ki bor jong ka kwat ka khia ki syam ayu lane ki lap ka ta kumno ya ka kwat ka khia ya ki ba shong kha khana kham tam ya ki kenthai kumta habai dei bat ka kwat ka khia Hills News Network la yo ru ban ya kran bat Dr. B Bersat MBBS DGO OBST and Gyne Specialist hapo Civil Hospital Nongstoin bat habai yo ban ya kran marhamat bat ka te ka doktor kalau ong bakala lap babun ki bayap hakapor ba kha khon ki dei ki ba shong kha khana kiba bun kiba wan kha ti kidon kiba khat riu kiba khat nyau snam ter henry wat ban ong khat plus nam ru hajing sya karang khna ba bakin pun bakin kha bakin sumari lung kam dei ka kam kai kadai ka kam ka balong serious hadu kata ti kani ka benta da shisha kadai ka pot ka babiang hai ba phi le kani ngan bu kum ni kong ni kran physically nang ta mentally but ai ka bakta hadin ru ti hakaliang ka met hakaliang ka koi ka khia mo ka met ka phat jong ka kan thei lada ka shong kha khna ka ai ka banja bet ni kong kan kta ya ka snam ka jing du na snam namar ba hakatu ka por ba kidang khi dang san karang dei ka por ba ki kidang dei ban san kidang dei ban yo ki jor ki jingbam ki babha ki bante ya ka met ka phat re haba ki armet pat kata baro kindu no bat kan hier namar bah ka por ba armet kindan kam ha ban don kasnam re lada ka dei ka por kidang ret kanduna namar ba kanom dap ban pensan perang ba yaitu ka kami bat
artat ya khot Matang ya ladi tangela di ru impada. impat kadai kata ko we nang ta lada kidang kena kin armet kinom smuthu kin ba me ki e kin le kumno kino ki babha ting le haba kitit tang ya ladi kila armet henry ikmi ki pa kim tit te kim nang kumno ban sumar ladi kaba arpan Kata kadai gue namar klan gejing tip juga mikpai kila da armet Ho. kumbakat tu kan ni benai. kadai kata ajing shan namar bahaba ngi armet nadu mas armet ngila dei bandi kidawai ngila dei bandi kidawai vitamins ban yarap yaki enre habam dan batit kimle hiru tang shaki jaka sumar Namajin lada tip le kanjin kambha mau bakin. shata Long kata ro kan simentoy mulumala. kata kowe nang ta ka ba arpat ka kejing ta yaki shing bat yaki thir pen ha ka tu kapor nadu khat lai snam kishing kidang dei ban san Andre enda hakapor pi don le si khat san khat riu snem lasdang armet hakapor armet kamet kaphat ka kela ba nadu kli hadu kazat ti nadu uklong snam nadu ki khlai nadu kaplakun ti hakatu kapor kalong lada ki armet hakubang kirang khna kalong kumba kamet kaphat kahapan san kensan namar ba kahaban ailat na benda kejing he kejing san jong itu iklung ti haba kidang kena kila armet kan keta ikishing kin ya kishing ya kithit bat kani kan long hadu syirta kanong long tang hang tu wat ladang idi dawai ting anda kila he lasan ru kanang keta hi ki kata kadai kowe nang ta kani kalen tikha namar bukishing ki hapan san kensan kalen tikha kan skam kadang red kadang kim namar kampat day bakan he kan san di haba hakum kata kapor pat kampat san ha kan skep kila da armet hakapor bakha kan syam janjar ha ban khai iklum namar kalenti kha kan kim bat teng kan keta ya ka kemi khamtam lada kim poi shiki jaka suman desi babun ki kha hayeng namar bakidang red kiting bandek syaki hospital ti katurukan poi syek teng hadu uput ban niap klung ne niap kakemi ti de kakadau Te lari kim ya berarmut ru kadon tadi. kadon kejing ma teng hapor bakha umla ban kha haban syutan ti katukan ketak ma ya kakemi kan belit kan the snam palan nang ta kan sakut ketuka sip kasih kebangi ong ani ka placenta kebangi ong ki doctors te lada ka poi hau ta uput kadon kejing ma hadu kata na benta ka kwat kya jong ka kemi haba kidang kena bat ki armet pan kan kiu ka BP kejing kiu ka BP kalong syirkai bah ini kawe ka bangi khot kata ka pre eclampsia ka ba ka jing kiu ka BP henry kala kiu hadu kata henry ngidang lakban control Kini kitina pimo. Pion QBP kamu dalabun kasnam ka QBP ne kamu na. dah kapor ba armet kan de etang ka jing kiu kasnam henry kakta eki thiet ngilakban ong thiet snam ti haba ki armet pe narbenta ban ai ba mi tu klung lahab ban uklong snam lahab ban tre kamstet ti kataru kadai kawe makan kiu ka BP ti haba kiu ka BP teng namar bakida kena kan poiru arah hadu uput bakin kiring ti lada poi hadu uput bakin kiring teng kajanjar bahayangi bangin sumar namar hak tu kapor ki nyihap ban pha iki namar kumjung ni hungning impat don ka ICU nyihap ban pha iki sesulong namar kidon kam banda sumar bah Pila Jumat kita kikis. ngibun bah ngibun bah bak ki khap ki ba nyihap ban le kumta ti teng ki babun ki kiring hayeng ru ti katukan poi ka jing ma ken lada kim poi ka jing sumar ka ba Biak. ti kadai kata kajing bangi hap ban yada na kajing klat mo jongka kemi hakapor baka armet ti wat enda kila piang ka aktaru teng kini kajing pang ki judan enrei lada kidang kamret ka aktari lete ka kata hadu kata Kajing ma kala. kajing ma Don ka lipa baik. kajing ma ho kalong kumta
ti ngide ban husir bahade takadau gi yele kat bala ban ong ki kena ki badang rit ni ki kena samla lada kim pat kot chaata ke bebiang ba wat yele tan ban shongkha por ba kidang rit badang kam kena Kau mut ba haga jing shem de pi mo wat khat pras nem lo kadang ini dan kami ban kam cross ya ka cross ya athus nam Arpo. arpo nam kala kam bid ya ban cross ya arpo Madangi ongkas nam ke bebiang ti lesi sau absat nam andre babun mentakim poi pat syataru ti em lekat ku gaji sutu de pi doktor mo tu pi sutu ba da gumna gumna ki de ban tam me ka arpo kide mentam ya arpo bet ladangi shongkha dang kena deh nia keren ba kini kisni mentaba kiting ya ka jingpang cancer tang la kamri ki kena ki bat ting kata kindi bet kini ki balakam orang ba desi sao pau sam snamo tang la thut kumnu ke jingmong kente kila ukan shengi nomor ba kiting ba nomor menta kila jele hiru ke jingpang cancer desi pi osngau ya nashani nashtai ki bahiyeng hatsem ki parashno parathau di hak tu kepor kiting ya ka jingpang cancer ya kata ka bagi khot ka cervical cancer ni ka cancer jong ketlak enre katupat ngide ban snuthu pa ngide ban ting nadu bangidang ret namal ladang syongkha kena kata ka de ka we ka daw ka bokongsan ka ban penlong ini hadin hapun yo ya kata ka cervical cancer kajingma kajingma kala ablu pa ba alam ti kena ban yo cancer me kemut mo kalau di kini kide ki daw kiba keta ya ka shongkha kena kata haka physical part di haka mental part pa bet ladangi shongkha kena kamde tang kumno kajing kam sngo bha tong shiklit man de endala ahmed ban lahak ban perkat ban kumno ban sumar yukun nginle kumno ting gitu nomor bakidang kena kampat yar kejing bujung perkat bat ha kejing kela ketsan jong kamet kapharu kan keta kejing bujung perkat ting I babun sin ngiyok kita kejing pang depression ha kapor ba armet umsuthu lakul mar kejing bujung perkat di dawai umsuthu ban sumar bahaya ladiru umtit briushu ti kani ka keta bah ya kijing mut jing perkat amar ba kimpat la ban pediang jon ka kam ya kamet ya kata kijing kela kan san jong kijing mut jing perkat jong kamet kapal ti enda la khai klung pat yo sa kata ka we pat kijing pang jong ki jing mut jing perkat kata bengikot ka postpartum psychosis ka ba kijing pang jong kijing mut jing perkat enda la dep khai klung kan poi por ba kim nang tak man ai bun ni klung ro amar kim sung thu shu kidan ha e kalong kum no ikum ni to ro ni ha ban pha shiki psychiatrist but kajing di dawai na ka ban pa kitu kijing pang kalong shilin ya kajing de changki ti dei ta kadaw ba ha kajing bujing khat kiri kini ki atli ki bangi juyo I haki ki ba armet dang ha ka por dang kamre kata depression ba kata postpartum psychosis dan kadang orang ba tambah iki kena ki barang kamret ki samlalu bakin armet bakin bat ye ikun namar ba wat ya ladiru haki jingkut jing perkat hakamat ke pacong ki kimpar kot bor ban kit kat ya katakan dekor ke bekia te abai de ba di khnlum ba ka e thrai ka ban kta e to I khnlum pet kajing ka haba ki kena ki armet ni ki samlalut ki armet ke por bidang red kajing keta pang ya ka kemi dan rekan keta ru ya I kun tingyu I bun sien bagi kun ki bangkhang haki kemi ki barang kena induna kajing kia ke por ki ka nang ta ki hak namar ba kagenti ka kampat piang kekemi kadang kena di kikun rukin kan klem dan dapat dapat lani kumbang di ong bagi kita ki freedom kin pos kita freedom labor ni freedom delivery di kani ru kakta iklu namar ba kampat dei kapori iban ka andre kila syukha kumtu namar ka jingbang piang kamet kapha jong ka kemi di nang tapat lada
hapor bakha lada ki kha hayeng le la shutan iklo klem dadon ki oxygen klem dadon ki injection ki jing sumar ki babyang ti lada ki kha hayeng le ti kan kra shibun ya ka pet ka kya jong i klo nama la shuse jubo la shu se jubon tiga minta kum shkina kum shban chi omo wat itu ikanlung bala sei lembagi kor ki bor ro so man ong bakadang kta wat ti sai gitu ki bom pendan kam kor ki bor lain deh ki bom dan ki odok sa ka to ka por ban sumar ya iya ka por gitu lela no kay kan kata ada kan nang ta ki kini ki kun lada piu i bahaba lada kai ki ro ndai lada ka keming karang red kampak nang ban ai bun kam nang ban sumar kam nang ban pentia i kun nang ta ban ai dawai i kun bat kini ki kun i babun pun sin ki long ki kulung ki bat trot bo bat ki pang kha nadu barang kha la le bat ki doktor sman kapon re jing sha ki kulung ada ki biang ka kemi biang ka jing ai ban ni ki kanong poi shot ka pu nama ba tang naka jing ban jong ka kemi ro ka biang ban pensan ni itu i ku nama ki ji ong ki doktor ba ka bam ka ba bahata mi khum ka de ka puin kan rela kata ka puin kam nang ka bit ba biang te mo ba lalu ka kemi ning kong kini gigi barang kena empat nang te batang ban bat ikulung ti kumaki hospital ni hak ban kikai ya kata kumno ban bat ikulung kumno bila julap pun kita ro ni pat nang tang pun bat kun ti kata kade ngalak ban ong kata kade haka physical part i kluk re ke badon kam ye ikon habang ila don ikon iron kam ban ai ka jing e yeki mereka bakal kena kadang dei ka por ki banyo ka jing e na ki kumi ki pa ka jing ya na ki wei pan rei nang tai ila don na ki jong ikon kinom pa nang ban ai ka ya ka jing e ha itu ikon indu ka ka jing e ka ba janai ka ba pura na ka kumi ka khai ni na ki kumi ki pam dei pang kumi niyo iya ka jing sneng ka jing karago kita kena yang nanti kita nonton kam baca sneng baca kerau kendri kilayo rai jong pun in sneng pun lu kin pun tinggal iba ada kelong pun ta isnei kelong namar ba kajing jot kalau we jing kelong kan kajing jot kan dei ku kalau we ga jing kelong buat kalong long du jing kerman pa nadu barang pa minta habai dia baru senang pada agak kau kia kumno thalai ni na betul senang pat namar ba namar pun ba kha ba pun ti hajing sha ikut ya cha ukam dak ta dan rei ke jing tai u kan dei ke jing ka mentality ke mentality jong namar ba la dei buha man pakat la don lai pun don la no don la kalong kan am ti ngan le kum nang ni iba bun sin untuk kan kulmat no kajing in Maria yo bri namar balik ka kalakiu ka responsibility ningkong si kila shuyat untuk kabam kadi yo na yeng ikni pa pendiang ikina dong sedong ke school ke kelas kita rinta kila yo la ka jong kalok la jong pun kimpat tit nama kinang kena si ka school ro kimpat pendam kin lek bala kunu kim julet ti kata kalau kensan nak minta jongki bat dei tak ada bun sin ki no na kim kuat ban shim ya kata ka jingkit ke na ka minta ka kemi na minta ko bat ki no iki ya kita bikin ki bakin kit hi ki no ya la ko rim ya la dei ban ki on em ni pas nolong gin sa shwa ni ti katu gade ka jing kata si ya itu shentra cukup mental ada di ya shong ka shong kha shong man kam de ang bang kam de tu ka jong ke zo shin ra aba kila shong la dan kam ka ta e ka yen ka sa kum thup lang ki bahing lang ta ka de ka shong kha shong man ka de jong ki arliang pur ki arliang khan de kam han ni de aba ki dang re pa kaniru kimpat sentu ini keren kha kunu kenu ki kemi kha kenu ki kiau kenu ki tau ti kata ru kede ke wei kadang sengai kan kimpat ya ti jing bu jing khan bane keren shang tak e nang ba en ba kiladon hayen hasen
kajing ada kapten tang jong tiro kapten kami kubat kan nak kapten nama pakasong kakam deh tang ikam snow ha kihapan man pun kajing min yo pendap na min le lui kon nang ta ngin lek bela kumno te kapten kita kini baik kajing kumar kajing kerja kajing mai hayin hasem te nak daw batang kendiat pol laya pat yin ya pat sen laya khat khat di hakapor bukidang red subuh mentaki riu khat nyo khat rasna arpos nem ayo le si iwe lani arbut kikun dala khambun kikun nei la khambun ki kajingkit kli kajing don kam ki babun ti kis no ling a bat ya ma hing hasan kapoy ha kajing ya khat baik tengah bansa marway umsno lak menlek mentaro lihat tak ke ba arko atway snem layo arngot kilok mandi long kila poi sya ke jinyo bun mut ki teng tikani ukam mahan na kapoi no isya ka jinglangkar ka sungkha man ho kede mendapat ikini kesini jong imun tasya te ka sungkha man ka lengkar hadu kamu kalau long sting kau nama ba ki shonglok kapor kita kena ki bhavat senthu ya kata adu kat nu bejing kia jongka kam shongha shong ye I baha kani ka juk jungi menta bakala jelai than kani ka shongha kena ti ngakentu ning kong ya ki kini ki pa kin pikir hai la jong ki ku aba ki kun kila sedang samla bila day ban penlut por ban keren niki ban hikai ki kamtam ha kalia ka shongkha shongma nila nim day ban senrang ban keren syapang teki sexual activities namar impet hakini ki juk jungi menta ta ki step ha kan ka technology ki ladon man lagi pun sama ki don ka mobile happy ki berkat ki ka perthai baru shkalot ka don happy jungki iyo ilot hangko kabab habo hangko kabab sniu hangko kanre habang ipet iki kinam ikay ni kanu kabab habo kanu kabab sniu kanre kadai ka kamram jung ikini pa bantip bandan ikay la jung ko ba kanu kabab ha ba kanu kabab sniu ini banyak keren ba wadai nidon kisamla kapor bidang tet kanyalam sya tinggi bantip bagi kun jung ikin hae kile kulo ki parlok jongki lang tanim nak ban ailat itu pakin syong jar marway kaki kamera kya jongki rengkat tang lagi mobile nyimni ro ban ailat ban lang samla ho nyimni ban ailat nyimni ban encourage ki bakin dang day ban pendap ya kajing kuli dang day ban lesi kata bakin yo iya kalawai nama hakapol kidang ke inum yo i sei kimbat kot bor ni rut nan yo i andai kare kampam jugi kini kita matikai ki pekun ladapi uli kot na ladapi le kini ka lawai jum kiru kan long ko kana te ladapi shongkha hakapol badang ret bat kan kut no namar ba inum la shu banang teng ki kuli ni matikai ni banlong banle kanu kang kaba ikwa banle nama bakawa lakta iki naduk makinan be ti nanta sa kawai pat kabang milap kapok di hospital jumi babun ka cycle kalong kumikir ada ki kimi kipa kila wat ada kila habang ba elati kare nama kila yo bun but kipun ti sisnam asnam la yo armut ikun labut jantan te yana bentar kita ikun lingkong kila ino kabar kita kila ken ba kila sama kila pet hi te kila petang kini ki badang kamret te kita kibala he pat kila ino iki te lada nilek untuk kam khan na pementar kemet kalong gumba klem pendep course gitu oh kita kata kalong gum klem pendep course ya kita we last dang ini semua ba ni di pan buat dia ke family planning apa hospital ni kaya kata manau we pun so we pat kedai bandon ke jing chai ke balai laisna
ni kanam ketak itu kami kanam ketak itu pun but habang dikan cengai kita minum yok di shibun mut itu dia baladang yok bun mut itu ni dei kajuk attention kajuk ajimpai kajin semua ni dei ban ai ye itu pun ke bal he bat ikini pun ke badang red jadi ben sumpu ya kata kabo bat ni iba bun sin pasai tu kalau tentang tu kini kun tiba yok kun nam kamret nyo iba kini ipa ide iba bun kun tiba kin maksud nam teknik bun sin di kalong tentang let's take exception only nam tai kan dan mereka ikut mila untuk hospital di kan long mereka kita kadang tentu ni pun kini ipa bakin dah sumar kena fikir bahaya lah jadi manta ke sakwe pat ke ba ila ban go ke jikai ke school as school manta you don't health education you don't biology class and rei habang di kren satang ke sexual activities pat tidak sembrani pa and rei ke sex education hajin syah ke school ni ada Kak don kame. ada kata nomor mata yo ke jikai ki bab yang kinom tari kulmar ya ka shop mas nonton patang kan kalau ada yang jadi bagian dah fikir tak mina sumar Kawai na kapang padeng ka ba? Ngayon kem na pi ka long ba? Hoy kita kiwi gidi banta ki ba? Sa tanat hi. Nay kawai na kapang padeng ka ba? Kabudon kam ba ban pentip sa gimlang sa alam ko ba? Ki school dong ni kila de ban pala jimut sa ka sex education. Entah abiang. National Kilit Bukan i gitu ke i jimut tu betul. National Kilit kenika chat mo bakin teri balada syongkha kena ke ka result ka ban ni tu lada ni syongkha kena ni hak ban pet school no bat ni pendak shu i ke jingkuli nanta haba ki syongkha nang kena pat smutu uno ka ya ka syongkha syongman bayo bun buti ko namar bakal cengai ha nadu leksi ladang ni kran syang khat pas nam adu sau pesan senam kapor kaba ni kapor kaba dai kapor pun por kha ilada nikah hak por mungkin yok bun lukiko berhaba yok bun lukiko kinom la syu ban pendap ya ka yeng ka sem bat habam nang takin biang ka kamai ka kaji ka babiang ilada kini kita bukan poi ka jingguri hura yeng ka sem bat kan pra ka long yeng ka long sem bat hak bakut ja ayu jat ka yeng ka sem jat ki kon ki jat ki inga Kalau sibuan kanai ka pisna ka alam ko ba? kalau Ka ba don jimut ba?